poi menta syaka part 5 kabalong ka bakhatdu hakani ga jikai syapangki sngi ki bakhatdu bar hakani ga part 5 ngin khmi ya kamat ka bahnriu bat ka bahnyau kamat ka bahnriu ke jingmihpat jongki bymngeit baiap bat ka jingbishar ka bakhatdu bat ka mat ka bahnyau ka beneng bathmai bat ka khatduh bathmai bat ka Jerusalem bathmai mentangin pet syai ka bahnriu ka jingmihpat jongki bymngeit baiap bat ka jingbishar ka bakhatdu yaki kani kamdai ka jingmihpat ka banengkong ka balong ka jingmihpat jongki bangeit yakani ngiladep khmi haka part 4 ka badairu haka mat ka basaw kani ka diga jingmihpat ka baar ka jingmihpat jongki bymngeit baiap ka balam sya ka jingbishar ka bakhatdu yaki kabangila ban syem ka kitab jingpen pau lenong ka baar pau ki khat wei haduk khat san bat ngalayu i ya ka khat balik bakrau baraka bible pareng la khat ya kani ka great white throne bat ya utau ba syong halor jongka ubadeu jisu nakmat jong ba ka khatduh bat ka beneng kile pet no ti ka jaka om shim la shem shu yaki bat ngalayu i ya ki bayap ki barit bat ki bakrau bagi dia yang hakmat kata ket bat la plit ya ki kitab bat la plit ya ka weipat ke kitab ka balong ke kitab ke jingim kini kilong ki kitab jogi kam ki baki kilale kani kalong ke kitab ke jingim tela bishar ya kita ki bayap na kita ki ru ya ki balatho ha kita ki kitab kat bakum ki jingle jongki ti ka duriau kala aitino iki bayap ki bala donaka bat ka jingya bat ka hedis kila aitino ya ki bayap ki bala donaki tila bishar ya uwei pa uwei baro kat bakum ki jingle jangu bare ka jingya bare ka hedis la bread syakata ka pung gading kani kalong kata ka jingya ka baar kata ka pung gading ken tijar ubam shimla shem bala tho hakata ka kitab ka jingim la bread ya o syakata ka pung gading haga jingmihpat ka baar an penia sok biang ya ka met bat ka mensim bat ki bymngeit baiap kin mihpat nagi jingtep kin mihpat naki bat kin yeng hakata ka jingbishar ka bakhatdu hakmat kata ka khat balik bakrau bat ki kot pareng ki kot ya kani kata ka great white throne judgment ki gentle bymngeit kin sya bishar halor ki kam ki jongki kat baki jiu bymngeit pat kin sya bishar halor ka hukum badi kani ngi syam naka gospel Yohanes kalenong ka basan ki dekat sapusan bat sapun riu ki gentle bymngeit kin sya penrem halor ka jingbishar halor ki kam ki jongki haba ansapuli ya kita ki kitab jongki kam ki jongki ngakwa bapin mudur bakini kidai kita ki kitab jom ki kam ki ba ngilale hakani ka perthai lani ki ba bha ki kam ki ba ngim shim lale ru ya kita la tholud hang ni bat kita ki ba yeng hakmat ka khet jong ka jingbishar an puli ya kita ki kam ki ba ki kilale la bha lani la sniu ki kam ki badang sedang ka jingim jongki shane jakmat bat ki kam ki ba hakabakut juga jingim ke jongki shani shadin bat sapuli kita bat sabishar yaki halor kita ki kam ki ba ki kilale lani yaki kam ki babha ki ba kiladai ban le henry kim shim lale bat kita pat ki banget pila ban keli hatu ki kam ki basniu ki jongki ki pop ki jongki kin don mo kita ki kitab ka jubab kalong kani para banget bait bagita ki bala IT ala di Yesus Kristus kita ki bala yok mat ya ke jingsat kepada kasnam ke jong Jisu ya kita ki pop ki jong ki baro la sat daga snam jong khun lang berot ya kata ka record jong kita ki kambas ni bakilale ya kita baro la sat par daga snam ke jong khun lang berot bat namar kata la kentiu ki kerteng ki jong ki ha ka ni ka kitab ke jingim ngakwa ban kelifi para bangait bait ko parlok bait hatu ka kerteng ke jong pi kala don ne em ha ka ni ka kitab jong ka jingim ki
Kita ki bomdon ni ke kerteng ke jongki haka kitab ke jingim kin sa sha bread haka ta ka pung ka ding ka batang do bokhor bat do kendok ki jupat kin sha bishar namar ba kim shim la pediang ya uta ubaka hukum jongki ka sakhi yo ne san nong ki dekat saufusan saupun riu ki ongkum ne kini ki kentien jong tra jisu wat mut bangangan budu ya pi hau tau kpa don uba mudu ya pi Moses hi ya ha uba pia kermen namar lar pila nget hau Moses pindang nget hangaru namar ula tho sapang jonga ujisu ong ba ka testament ka barim ka sakhi sapang jonga lar pila nget ya ke ei bala tho haka pinjin dalanget hangaru badai halor kata ba ansa bishar ya ki jiu ki banget pat Kim don kam syuk ban yeng hakmat ka khet balik bakrau namar kila lati na ka jingbishar syaka jing penrem pio sngoy kata para bangit bait mapi mangaki banget hau Jesus Christ ngila lat na kata ka jingbishar syaka jing penrem om namar bangi long ki bahok henry namar bau jisu long bahok bat bau pun kup ya ka hok ka jong u hangi bat bola shim no ka pop ka jongi bat ula saknar pnaya ka halor chonga ding na kalbari ngi pule kane yonis sanlon nong ga dekat bat pusau rom pralon nong ga dekat ka benengkong yonis senriu nong ga dekat ka basau po kmi yakini gi bentak tin belai yonis san ar pusau shisha nga ong api bau tau boyo sngoy ka tien jonga baru banget hau tau bala pha nga udon ka jing im bom jukut bat wan hap syaka jing penrem henry ulalat shiliang naga jing yap syaka jing im rom pra ibai namar kata menta dan ka jing penrem ya kita ki bau Chris Jisu ki bam yat kat bakum kado henry kat bakum mensim hatu pia em kat kumu mensim lar piyat kat kumu mensim pilalat naga jing penrem pilalat naga taka krisis bat ka kata krima kini kilong ki kentien Greek ki bala penengkam naga benta ka jingbishar yonis senriu saupo namar kane kalong ka mon ukpa jonga bau briu baro ubayu iyo khun baru banget hau un yo ka jing im bom jukut bat bangan penmi pad dia haga sngi ka bakhatdu ki banget hau jisu kin lat naga jingbishar syaka jing penrem kumno ngin lat naga jingbishar habala tho kumni ha Hebrew kendai arpunyau ti kumbala bu ha ki briu ban yap tang shisin bar hadin kane kan wan ka jingbishar badla kren ru do jisu hau Matthias kat ar lai pun riu henrenga ongapi bai ka tien thala baro yakabaki briu kin kren kin ya ai jing ken syapang kata haka sngi bishar kalau syai hoot baki bamnget kin sa syak bishar hakmat kata ka khet balik bakrau kumno pat syapang ki banget namar kente syapang ka jing bishar jongki ka jing batai kalong kumni ki banget ki bala IT ala dia Jesus Christ ki let syakata ka sngi jong ka jing bishar da ka jing sngo scam bat da ka jing sngo shngan ban pen kesan yaki da ka snam ka jong Jesus bat ban pelat im yaki bat bikin don junum bom jukut baru bleh beneng henry ki bom nget bat ki bom man pat ki let syaka sngi jong ka jing bishar da ka jing sngo si bat da ka jing Rev.L.Syiem bakin sa syak penrem batkin sa syak penshitom jiunom syapang ka ba ai jing ken yiki ktien bat ka bayo bainong habeneng ngin se kren yakata khamadin uwe nong tho ubakerteng Anthony Hokuma uong kumne the failures and shortcomings of believers will enter into the picture on the day of judgment. But, and this is the important point, the sins and shortcomings of believers will be revealed in the judgment as forgiven sins, whose guilt has been totally covered by the blood of Jesus Christ. Ki pop bat ki jing duna jong ki banget, kin pao ka sngi jong ka jing bishar, henry kani kalong ka ba don kam ban sngaw tho, ki pop bat ki jing duna jong ki banget, an pao haka jing bishar, kum ki pop ki balayo map, ki baka jing penrem halor jong ki la tap daga snam ka jong Jesus Christ henry ki bam nget pat
kinum yo lat na kata ke jingbishar henry kinsha bishar penrem bat kinsha pensitom ha kata ke punggading jing penpau ar paulen nong ki dekat khat saw khat san ki bangila pule menne ki para banget bait bat ki parlok ki bait ngia kren syapang ka beneng bat kalenti beneng ling bau Jesu Kristus bau trai henry ngi deban kren ru syapang ka dujok bat ka jingshir khai ke jongka bat kani kalong ka jingmaham balada ngim kalaka bamut bat ngim IT ala di Jesu Kristus ka bakut kalong ka jingkordit ha kani ka dujok ka punggading kai kata ka dujok latip ya ka hagaktin Hebrew kum ka Gehenna barakaktin Greek kum ka Tartaros kani ka Gehenna kawan nagaktin Hinnam kadai ka way ka Them Sharut ka Nongba Jerusalem Valley of Hinnam ka Them juga Hinnam ha ka bakinong Jerusalem ki bret ya ki nyut ki nyer ki jakhlia jabo jong ki baro bar hangta ki thang dagading ban penkelad pailut ya kita ki nyut ki jong ki bar ha ka jing yo i jong ki nong Jerusalem ha ka jing yo i jong ki Jew ka dujok ka Yesrim ya kata ka Them jong ka Hinnam ka jaka ha ka baka ding kam julip bat uksan ru judo kadai ka jaka jong ka jing syirkai ka jaka jong ka jing kriat baniat ha ka Hebrew Bible lakhot ya kane gay ben Hinnam ka jaka jong ukhonu Hinnam namar de ha kane ka jaka ba kis Juda ki bahadin kila kenyai ki khun jong ki kum ka jing aingu ya kita ki blai thau ki ba ki kila mani ha kita ki por ki jong ki kadai ka jaka jong ka jing syirkai ka jaka jong ka jing kordit ngi poi mentasha kamat ka bahnyo ka beneng bathmai ka kendau bathmai ka Jerusalem bathmai ngin pechwa menta ya ka jingja that jong ki banget habeneng ki banget ki bala thoi ka kerteng ha ka kitab ka jingim ngala Rev.L.Syiem ya ka Bible kum ka kitab ka jingim kin yo ega jingja that bamjukot habeneng ya ka bala tip kum ka Shamaim ha ka tin Hebrew bat ka Uranus ha ka tin Greek ha ka kitab jing penpau lenong arpuai arpuar lakhot ya kane ka beneng bathmai bat ka kendau bathmai lani tin pareng ka new heaven new earth bat kani ka dega jaka syong ne bomjukut ya ki banget kalau don ka jing khmi lenti nado ka testament ka barim ya ka beneng bathmai bat ka kendau bathmai bat ngi pule kani ha ka kitab Isaya lenong rupusan bat rupun riu bat la tho ru ha ka shithi ka ba ar ka jong Petrus ka lenong ka balai ka dekhot ka ba khatlai ngap ngan pule ka kitab jing penpau lenong ka bar phuai ki dekhot iwe do saw bat ngalayu i ka beneng bathmai bat ka kendau bathmai namar kata ka beneng benengkong bat kata ka kendau benengkong kila letno bat ka duriau kam dan sho bat ngalayu i ka nongba ka bakhut ka Jerusalem bathmai bagadawan hiar nau blai na beneng ya ka bala kre kum ka nong lit kurim ya ka ban penibha khnang yau tengah jongka bat ngalayu sngi ka ktien bajam na kata ka khet ka daong hakmi ka tabernakel ublai rengkat bat kibriu bat unsyong lem bat ki tema ki kinia long ki patlang jong u badu blai hi unlong lembat ki badu long u blai jong ki te u blai unya no igi jingjau umat baro nagi khmat jong ki bat ka jing yap kanum long shu lumne ka jing sngosi lumne ka jing yam lumne ka jing pang kanum long shu kita ki ba menshua kila let no hangta ha ka ying shong ne ha beneng kam don shu ka jing pang kam don shu ka jing crow kam don shu ka jing yap but kam don shu ka jing sngosi kam don shu ka jing khlat na ki ba e ki ba thon ki jangi bat na ka jing batai ka kitab jing penpau ka lunong ka ba arpuar ngi sngo thu ba ka beneng ka ka jing Sriem bat ka khper Eden ka beneng kam dei ka khper Eden henry ka don ka jing Sriem arpuar lunong ka khot iwe ar bat ula pen i hanga ya ka wa bas ngor ka ka jing im ka ba pernai ku mu maulen ka ba mi no na ka khet u blai bat ka jong tau khun lang brot ha pedeng kata ka lenti ba jong ka bat ha baro ar liang jong kata ka wa la don u ding ka jing im u ba sei no iki khat ar ki jing sei so halau benai
udah say no ya kata ka jing say so jongka bat ki sla jong tau ding ki long ya kaban penkhia ya ki kenja ben riu kawa ba im ka batuit na kata ka lenti ba bat ngendi na kata ka uding jong ka jing im ubami habaro arliang kata ka wa uba usok jong long ka jing bam na ka benta ki badon na ka yeng shong ne ha beneng bat kisla jong kilong ka jing penkhia ya ki kenja ben riu mde ka jing penkhia ya ki ben riu shimet henre ka jing penkhia ya ki kenja ben riu hagani ka perthai ka don ka jing shon ka jing surut ha padeng ki kenja ben riu ka don ka jile thma padeng ki ri ha ka yeng shong ne ha beneng kalawan ka jing suk ka badapura kanum don syuk ka jile kanum don syuk ka jing kan at ki dukhat la du san te ka jing tim baro kanum long shu bat kata ka khet jong blai bat jong tau khun lang brot kan long haka bat ki shakri jong kini shakri bat kin yo i ka khmat jong bat ka kerteng jong kan long halor ki shalang mat jong ki bat ka mit kanum long shu tikim dan kami ke jing shai ke syarak lemne ke jing shai ke sngi na bau trai bau blai un pen shai ki bat kin sen shar shaki bob jukut ki bam jukut kam dan kam ya ka sngi bare ke jing shai jongka na mar bau blai hi un teng shan ha kata ka beneng batmai ka kendo batmai ka jing tim kalawai no an pen kaladi ne kata ka jing tim ka balaha balor kun ben riu ha ka khper eden bat hapo kata ka beneng batmai ka kendo batmai kan donru kata ka nongba Jerusalem batmai ya ka bangi pule labatai jerong bha jing pen pau arpuele nong ki dekat kendai hadu arpunyeu ka jing he jengka kalong 1000 sans pa mile ka jing jerong 1000 sans pa mile ka pengkiang bat 1000 sans pa mile ka kenjang don ki brio ki ba perkhat ba kani ka jing thau kalau ka jing thau jo ka beneng ba ka he tangkat ne hendrei kam de kata kani ka de ka jing thau jong ka nongba jong ka beneng ka ba de ka Jerusalem batmai pitip kat no ka jinga 1000 sans pa mile kalong kumba nang ne na ri khasi jantia hadu ha Afghanistan 1000 sans pa mile nang ni Afghanistan 1000 sans pa mile ka pengkiang 1000 sans pa mile ka kenjang kata ka de ka nongba Jerusalem batmai kanno ka he ka nongba shalong kumba 10 kilometer la khatsan kilometer am kanno ka he ka nongba Delhi kumba 10 kilometer la 20 kilometer kadi ka nongba jogari India mudur mapi 1000 sans pa mile ka jingjrong 1000 sans pa mile ka pengkiang 1000 sans pa mile ka kenjang kata ka de ka jing thau joga nongba Jerusalem batmai kat no ka jing yar joga beneng batmai ka kendo batmai ka balong ka yeng shong ne jongi ngi puliru ha ka lundong ba arpuai ka de khat ar ba khat saw kada donru ka kenro ba kraw bat bajrong kada don khat ar ki kherdop bat hakita ki kherdop khat ar ki angel bat ki kerteng ya ki bala tho halo jongki ki balong ki kerteng jongki te khat ar jat ki khon Israel bat kata ka kenro jong kata ka nongba kala don khat ar ki nongrim bat halo jongki ki kerteng jongki khat ar ngut ki apostol jong utau khun lang brot kanongrim kalau hak kerteng juki apostol bat ki kerdop jong kata ka kenro ha kata ka nongba de ka kerteng juki khat ajat Israel bat ngini i ya ka spa jong ka perthai baro baka don hangta ha beneng ki surok ki bala siang de ka ksiar ngi ya ni ka perthai ngi nyu kor ka ksiar ngi shna sati ksiar ngi dengjing deng ksiar ndre ha beneng ini ya ka surok ka bala siang de ka ksiar ki mau kordor ki bangi deng ha so skor lani hau new jindeng shadem kita barok kindon hakiken ro jong kata ka nongba Jerusalem batmai kita kilong ki baap ha kata ka yeng shong ne ka bala penkre naga benta jongi bat mentangin poi sha ka benta ka bakhatdu ka jing ainong yaki kamba bha lani kita ki rewards para bangit bait ngakwa ban batay shaya kani baka beneng kamday ka jing ainong nakabenta ka jing imbabha ka beneng kalong bet tang da ka jing ai nagabenta ki nong pop ki balakala ka bumot
lada manga mapingin poi sya beneng kamdei ka bainong nakabenta ka jingim ka babha kadai tang daga jingai tang daga ji snei ka jong blei yangi kinong pop kibala sat daga snam ka jong khon lang brot henre ondang ipoi habeneng hangta ken ngin sayo ka jingai nong nalor ka beneng nalor ka jing kemen jeng ka jing yu iyo blei markhmat ngin sayo rui ka nong nagabenta ki kam ki babha ki bangila tre ka ni ka perthei bat ka jing shakri hok jongi nado ka testament ka barim lakmi ya ka ni ka jing ai nong Daniel khat ar nong ka khot ka balai ka ong kumne ka khot ar bat lai ka ong kumne bat bon na kita ki bayo thia ka domet ka kendo kin kendit ki wei sha ka jing im bam jukut bat ki wei pat sha ka jing le ran bat ka jing ja buram bam jukut bat ki ba start kin teng shan kum ka jing shai ka sahet beneng bat kita ki ba pen kala bon sha ka hok kum ki klur junom la junom pinteng shan habeneng lar pila shakri hok e u balar pila la ban job iki mensim ki ba koridor sha ka jing im bam jukut jing pen pau ar pu ar nong ga khot ka ba khat ar hakmi ngawan kloi bat ka nong jonga ka don lembat nga ngan ai nong ha wei pat wei baro kat ba kum ka jing le jong u ngan ai nong ya ki jing le ki ba bha nang tangi puli shu shu iwei korin lenong ka ba lai ka khot khat ar hadu khat san kani ka benta ka ba kham shi tom man so thu unre ka ba mento yangi bangin ngam jeliu henre la da unu ru utai halor kani ka nongrim daga ksiar daga rupa dagi mau koridor dagi dieng dau plang dau jentang ka ba an pen pau ka jingtre jong wei pa wei namar kata ka sngi kan pen isin na ya ka na ban pen pau no ya ka daga ding ti kata ka ding kan tunju ya ka jingtre jong wei pa wei ka ba kumno ka long lara ka jingtre jong no ru ya ka bolate na lor ka sa unyo ya ka bainong larakan ingno kata ka jingtre jongno uta undu ken henre ma uhi unyo lat henre kum taru kumba nagading kani ka benta ka ba u pol u batai syapang ka jingyo nong habeneng uong baki kam ki bangingi tre hakani ka perthei kilong kum u langyap lani jintang ka ba lani ka dieng lani kaksiar lani ka rupa lani ki mau koridor ya kata barok ka bangila tre kani ka perthei antenju habeneng dakading kading om juga jing pensitom henry ka ding juga jing tenju iki kam ki jongi lara kata ka basha aga jing tenju kane ngin yo ekanong habat tenju yu langyap habat tenju yu skum kaba habat tenju eka ding dakading kin ingno henry habat tenju eka ksiar lani yaka rupa lani ki mau koridor kin yaine kading kan penprang iki baden yo ekanong ka babha ti kumta ngin yai minot bantre ki kam ki babha ha ka jing shakriyo blai naman ngi tips kem baga don ka bainong ka baap ingi ka beneng kito ki bisutre tangdep ya ka kam kindo e ka nong kito ki ba ai jing shakriyo blai ka batang pendep rukom kito ro kindo e ka bainong henre kito ki bala sailot bat met bat mensim ban shakriyo o ka don ka nong ka babha ka baap ki ha beneng meneng ile kren spang ka ba ai jing ken ki ktien la ka babha ne ka basniu nagabenta jongi ki banget nagabenta jong phi ki banget ban ai jing ken ka ktien ka bomut ka ktien bha ka ba phila kren ka ktien sei so ka ba phi philap clay ka tabaro kan penyo aphi ka nong babha henre ka ktien kai ka ktien bommentoy ka ba phila pen mi pindo e ka bainong nagabenta kata namar kata tongin senshar yelau jong thlet ngi poi she ka benta ka ba khatduh ar korin san nong ga khot wishipau namar ka dei ban penieng ingi baro hakmat ka jingshong bisharu kris ba wei pa wei unyo pediang haladi ya kita ki ei ru balat le hakamet jong u kat bakum kita ba ulale labha lasniu kandon ka jingbishar hakmat ka jingshong bisharu kris mde hakmat kata ka khet bali bakrau bangin yo ya ka bainong nakabenta ki kam ki babha ki bangingi lale hakimet ki jongi labha lani lasniu bab ngakwa ban phai ka ni ka por sha ka ni ka jingruai sauspa prapusau ka jingruai ka bangi iet bha hakari itanat bau sensharu trai pitip nam para bangi be ka phang pedeng jong ni ka jingruai ka long shaphang ka bainong ka bangin sayo ha beneng omba ka beneng ka long ka bainong namar ha beneng ila poi lupa daga jinga ka jong blai lingba ka jinget
hau Jesus Christ bau trai nrei habeneng ka bainong ka baap yangi hakari itanat bau sen syaru trai ngan let poi da jing trei lawai da jing ai phala bat nong penim ngan long ndai de ki kam ba bha bangila le nrei da jing ai phala bat nong penim ngan long ngan don pans ngan ne em bangan pong ngan don pans ngan ne em bala pendai da klur ba pernai na lor ba don beneng ngin yo ka pans ngat na lor ba don ka pans ngat ngin yo ka pans ngat bala pendai de ki klur ba pernai anda jing let lawai hayeng shong ne ngan poi don ne em kapan sngiat ba pernai kat ba jing em dang sa ngan syakri au trai kimen siem na jing jot ban pen pai ba ka buram na u ha ka sngi ka ba kraw dagi ktien jem no tamun pen pau kad khot ka balai a jing kimen bam la ong anda ya u ngan shem ban it ki pai la ba kordor ya kanila shim na kitab Daniel jing suk katagari kan nang bang nang janai baka pansngiat buram ba pernai ka jing suk jong katagari ngila mat lupa henry kan nang bang kan nang janai baka pansngiat buram ba pernai kumno ka jing em kristan jo pi para bangit be how to pi syakri ne em yu blai balar pi syakri ka ba kumno ka jing syakri ba pi ai ka ba na du men sim na tang dep rukom lara kalong tang dep rukom pindu e ka bainong habeneng henrela pila syakri u na du ka mensim kadon ka nong ka ba khrau ka ba api pi hapeneng ka ni ka jing ka bangi kenduk menta nama